Kimat kibakong san jong kubor mentaka step. Kajiya tris nuhu jumur lang ha kakam yadari kadai upaya bakong san bantai ya kajiya deh pering ke India bat ke Japan ong menteri rang badu keri Narendra Modi. Pini hukum ke election commission kat kum kikindon an ba ombet man ai ke exit poll ha ka arpulai tri unailar arhajar khatpra naru kapor nyau beje men step hadu san shiteng janmet. Ha Kerala ka jing shlei kala nang khanduna watla ka jing rap gilanat shlei kadang ya chat hadu menta. Ke India kala yo artli kita ke maksiar ha ke Asian Games ke bakhatpra ka badang ya menta ha Indonesia. Ki khubor ki babnia. Menteri rang bado keri Narendra Modi hinin kasih lo ong ba ka jing tres ngot ho jimut lang ha ka kamya dari kadai upaya bakongsan bantai ka jing dei ha pring ke India bat ke Japan. Modi lo ong yakani kat baurang yakran buat menteri dari ke Japan Itsunori Onodera ubalai kendo yang Modi hinin ke step ha New Delhi. Nakalian jing Modi la pediang ke jing yakran ban penklan shushu ikila trekam ki baidai bakatanat ya dari badong pli ya ke jing dai ha pedang ki sipai India bat ki sipai Japan. Haka juga por menteri rang bado la ai ke jing ro ya ke rukom trailang ha pedang ke India ba ke Japan haka be dei big jing start bala penankam kat kum ke juk menta hakikam ya dari ono dela ula yo bani krandu ba menteri jang katanat ya dari ke sarkar India kan Nirmala Sitharaman ning kesngi haka bala sai kimat banyak tai banyak halor ke jing dei ke India ba ke Japan haka jing kembiang jing da nak benta keri bannya mentoi lang. Menteri rang bado keri Narendra Modi la ai khublai kit bok keduyang yo menteri rang bado bathamai ke Pakistan Imran Khan. Ha ka shiti bra tho asu Imran Khan Modi la penpau ka jingnet ke baskem ba ka jingnet be ka sarkar ha Pakistan kan ra ka jingklan ba jingshanya jong baro ki brio ha ka jing sanchar patba. Ulongai khubor jingu ya thobo menteri rang bado ula penkan mau biang ya ke jing kren bot Imran Khan limba ka phone ha ka ba kila jia kren ya ki jing angno jingki banwan ra ka sokasan ka jing shingan bat ka jing bet jing biang ha ka ni ka than kanang banlat ni kinu ki kam pentrem bat ka jing snam bat dan pendek jingmut tam hakikam penroi. Ha Kerala ke jing kembiang jirap kilanat shlei kadang ya chat hadu menta wat lada ka kalanang kambuna habon teli kithan. Lalaban sakhi ba ka jing shlei kala kambuna bat ki brio kila persyang wan pendek penbiang ya ka jing im kum bajulong lat no ha cenganu ha ka ba ka kadang tap hi kumjo. Karkum ka tolong khubor belayo lum lo ong bagi dang don da ki spangot ki brio ki barang syakir kut da ka habon teli ki jaka ha cenganu. Ki nong ai jihirap kila penankam de ki lingsun rit ban kit iki brio ki ba syakhang da ka habaro saudang. Ki buat bade kini kila san ko bam di ka jingbam ki dawai badan kam na ka benta kila nat bat ki dan katuk ali tili ki lenti ya dal bala sedang pli bala laru ban sedang biang ya ka jing penhir lingsun na kochi na du nin kesngi. Menta ka sarkar kadang persyang ban penbhabiang ya ka jing sambor ding elektrik. Ka election commission kala penmi ya ka hukum hapo ka kendon an shispa arfun riu a jangka representation of people's act ka kendai spa sanhuai ka bakhangla de ka jing penmi lepai ki khubor antat lani ka exit poll ha ka arflai trik unnaila arhajar khatpra naru nyawjin step hado ka por sansteng janmet ha ka baide ba election shiteng samai ha Meghalaya. District Magistrate East Khasi Hills District hinengasi lo wengno ya ka jingbo curfew habaro ko wei ka sor Shillong hadien balawan biang ka jingsuk jingsan hasor. Lawan pun kemau biang hangni bala penjari ya ka curfew ha Shillong hado arbna shiteng namar ka jingkhie jong ka jing kan at themator ka balai lam sha ka jingklumar ka bajur. Kani ka khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong. Wadla ki jingpun kre ban wan yalam ha ka sin ka bakhaddu ya ki phetwer bru ki basong basa ha ki hindrotuli ki yang dara ha Tripura ya ka balabo ban sedang nadu ka arpsan tarik menta ubnai kidang dan tang ars pa ngot naki ki belawan ban penithu bat ai kirtang yaladi ha ki bor sarkar.
Haka santri unaitung kaladon kajinya soy hapedeng ka Sarkar India, ka Sarkar Mizoram, ka Sarkar Tripura lembat keseng Mizoram Bru Displaced People's Forum MBDPF haka beladap ikren banyalam no iki life ar hajar pras pa nyaw funriumut ki petwir na kisan hajar saus pa nyaw tuli ki longyeng longsem ki basyang basah Tripura na do usnem kat kandai spa kandai punyaw na pering ki life ar hajar pras pa nyaw funriumut ki petwir tang ars pa ngot naki kilawan pen itu mat ai kertengi ladi tar hadu mentang Kilai tili kiyeng dara bala buah Tripura haka bala syong lasa ki petwir bru kata ka naising para camp asya para bat haza cara camp kila saki ya ka jinduna jong ki nongwan ai kerteng bandet pai sya Mizoram karkum ka jingkut bala depsoy laong ba man na ka longyeng kanyo jingkersya na ka Sarkar saulak tingga sisen ai bantay bat penmit penbiang yala ka yeng anda kilawan pai sya Mizoram Ka Sarkar India ka thamun pli ya ka multi-modal logistic park ha jogi hopa ha Assam khnang ban ting tiu ya ka kam khai ha kirin san jong ka perthai bat kiri ki ba marjan ka Sarkar Assam kalala penthi kana ban penyo ya ka jaka lo Ahmed Ghosh ubadu joint secretary jong ka tanat road transport bat highway ka Sarkar India Ulo angru bahapo juga skim Bharat Mala Pariyojana ka Sarkar kan supplementi ka bahe parat 1000 kilometer haka than chate lamingi ban plelat ya ka jingkhai shabarri ka Bharat Mala Pariyojana ka dei ka skim jong ka Sarkar India ka ba pentrikam limba ka tanat ka ba khmi iki kam penroi na ki surok ba Director jongka Micro, Small and Medium Enterprise Development Institute Guwahati UM Srinivasulu ulo ongba ka Sarkar India kalamang ban ai 1000 crore tingka banyo pentri kami ki scheme ki ba pher ban kentiyo ki karkhana red hakathan chatei lam mingi Haga jingkren gunung pathai khobor ha Guwahati ningasngi Srinivasulu ulo ong baki karkhana red balatip kum ki Micro, Small and Medium Enterprise MSME kidan habaro ki jela hakalengari baki deiru ki tanat penyo kam yo jami ki brio hadien jongka kamrep kamriang Ulai thuru ba watla ka Sarkar India ka permi bonjat ki scheme na ka bentaban kintiyo ya ka MSME ka jingpun phriang jingtip syapang ki scheme kadang duna palan bat bon ki brio kimban jingtip AA ki ba ka Sarkar ka terwa Uang mementa ka Sarkar kadang persyang ban pensung tho pat ba ya ki jimuntoy bala banyo ni ki scheme bala plelat da ka tanat MSME Ka India ka yora ya kata kama ksiar ka baar ha ka Asian Games ka bakat pra Indonesia hadin baka Vinesh Phogat kala yo pendiem ya ka Yuki Airi jong ka Japan ha ka thop ya kun wrestling sampho kilo hanin ka janmen ka Vinesh kala thau history thamai da ka balong ka thai India ka baningkong ban yo takma ksiar ha ka wrestling ha ka Asian Games Ka Vinesh Phogat kala rong sa ka final hadian ba kala penim shwaya ka Yakshi Sumura Daulat Biki Shiphaula non Khamashwa u Bajrang Punya ula penyo ya ka takma ksiar ka baningkong naga banta ka India ha ka Asian Games ka bakhat pra da ka job ha ka wrestling freestyle ha ka thop 100% kilo Ki arun ki thai le ka wrestling ka India ki bakanthop ya ka Sakshi Malik bar ka Puja Dhanda klalim no ha ka semi final bat doru ya ka takmarnang Kato gani ka khubor kala kot bakalawan shwina ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ni sob ka Delhi station na ka ta ka khubor ha ka tin Hindi man tumbo da ka khubor phareng ha ka por phra ka sanmin gani ka All India Radio शारीरिक पाप है, झूठ